Uyak jakor ula bitar shlabat ula thong yap thong im ya ka jing im jongka namar kala nut ban shim ya ka yit khmi na u. Hapet ke ek ban sajia ya ka jing long contation rang jongka. Bat pin sa tip kat ba ka jing tu khana ka rang ya ship rang. Tang batang ka ne pi tip. Ba iwe I like jong pi I ay man sim ya nga hadu kata banganang ya ya thu ya ki khana tang ki ba pher jong ukun kasi khara. Komen ro ya ki jing sngew jong pi bat nga puli lot ya baro kat ki ba komen hapo ka comments box ya ki video jonga kublai she jarmu ini poi she ki jing tu khana. Hakisngi jong ki pu shilum bat ki kenting mausan kaladon ka wei ka kuns em ka babhabriu hadu kata batang makahi ka basa sembai sempnyang naka kpo baro ka wei andala biang ka por ka samoy jong ka jinglong samla jong ka ki kni ki kmi ki kpa ki lapnya bia ya ka bat wei us em jong ka hima uni us em ulalong ubala yap saw namar baka tanga jong u ka baningkong kala yap no klem khun bakumta ukwa banyo khun shinrang u ban mi bujli namar jong u hakapor kababiang kamahadei kala wit khunlung bat hadin katukat ni por kala dei ka ayom ban kha shwa bakan rung haka kamrakha ula berngam ya ka bat ula ong baladakan khada ka khun kenthei un majaka naka kli jongka ka bapli kala rung sya ka kamra kharengkat kadhai da ka basu jer baru shirnyang ka dwai blei marwei hangta bakan yoda ukun lung shinrang hanrei ndala kha ka khaban banda ikun kenthei I basyaj baklan thik kum ikun shinrang ka yam padunut donam hangta namar ka sngot hu shai baka jing im jongka kan sawai no hanrei kadhai baka sngosen e ya ka bat ka batip ya ka e ka jingmut jungus em kala pentengan ya ka bat ka ong wat khuslai e bat scam yala ka jing tibru tiblai ngan pen phong ye I da ki jan shinrang bat ngan ya thu ha us em ba phi kha de kun shinrang kama hadeiru kala pen hiar man sim jalan bat ka shushan ya teli ha ka jing stad jong kadhai ka khubor baka mahdei ka khakun shinrang kala poi haki tendong skor usem ka mensim jong u kala dapda ka jing kemen bat ula penlong ka jing le sngop ha ka jing khawai bakrau ha ka baula khotlut khat ye ki bakrau batri jong ka hima baro kila ya kemen bat kila ai jing kar khu kar do ye tai khunlung kisngi bat kisnem kila ya kat baka mahadei marwei ka diaw mensim namar ka khuslai baka da teb bashisen ka sngi ki e baro kaba kalaburi boroshikata gen pau penrengkel anda kan ka khna kaladap khat prasnem ukun sim ula pensawa ha kishkor ka mahadei bu kwa ban pensyong kurim no ya u bat ka wei ka kun sim na ka wei pat ka hima kane ka khna ka balas ngot hu ya ka e baro kala yo I ba ka kmi jongka kaladap da ka jing sngosi ba ka perkhat than shapang jongka kala kren ihaka da kini ki kentin pentengan kada ong Mei, wat kuslai shapang jonga, ngala tip kumno ban le, nget yanga, da ka khmat ka bakmen bat ka bakungu, ya ka ka babaro, ka ba ipapa I ong. Nga kermen ba ublay unyalam ya ka jing im jongi mei. Hakas ngi ka babiang la penlong ya ka jing penhiar senjat da ka jing khawai dawai ka bakrau rengkat ka syat ka kemen, ka put ka tem ka badai biang kat kum ka buram sim. Enda kamit kalawan bat ka jing khawai dawai kala jankut ka khun kala ong ha ukpa kumni ko papa ngasngo pisa bansa hang ni sya yang abangan nyai kai bam le khndiat hapo kper saudong jong kapung us imru da ka bakmen ula sya bat ka rengkat kadhai ka balapen kre da ukulai ubaklain tam pat bu yu harut jong ka kerdop kilayat nakmat us em da ka bakmen hamar baki sipai kiswar bat kinong ap nong rap kim poi perkhat ka kiu joj halor ukulai bat wia ka su leng ba kamit ki sipai ki persyang ban be hanrei kim lap ba ukulai jongka om tang ba ulong ukulai ubaklain bat ubastet hanrei udon ru ka kenjabor bakla ayure namar ba unang ban keren bat ban sngot hu yak ba ka kunsem ka keren wat khuslai uong nga tiplut ya ki jing start bat ki jing tibet jong baro ki kulai bat nga sngot huru ya ki jing jong phi ngan su bat phi kum kal hadu banda poi ha ka jaka ka baki breu jong usem kim la shu ban jam lengba ki lumbat ki them ki rai dam ki mare thiau baro shimet hadu bakinda poi ha ka wei ka panthaba shabar ka hima ukpa jongka
Ngalakit ya pi syadu kanika jaka laong ukulai, bat kaladai kapor yang aban lek paino. Hang thi ha shiliang jong kanika wa kadon kawe ka shnong, rung ha kawe ka ying ka bahe, bat pan ying basa hang ta, bat shwa bangin ya klat, put katu kanitili kisnyu na katodong jonga, bat sumar bahaya ki, bat ha kanu kapor ba pidon kam yanga, kerjau yaki, bat kumne nganwan pau hakmat jong pi. Tu ublay sumar ya pi namar ngayo iba pidon kadunut kabakhuj bat kabasngur bat kumne ujano jar. Buatlah kajing yaklat kalong kabapang nut bat kabalung mensim penban kapor kam sya yaki banyayad lang. Kakna bapli ka jam leng ba ka klau bat kapoi thik ha kata kashnong kaba ukulai ulap tha bat kalalet tir jing khang ha kawe ka ying kabahe. Utrai jong kata ka ying ula lengo banyu iyu usamla shiteng med ba uwan bantir jing khang. Hep lakli uta utrai ying. Pidon kam ayumo yang kata met. Ka kuns kalas ngaut hu shano bakal kabe. Kumta ban kta ya ka donu jong u kala persyang ban yat hu ya ka khana mulung jong ka jing la jong. Ba kumno ka sa kun suet bat kumno ka shale ben kat sya ka bakal let. Isna yang urai tong ka kerpat. Penlong yang tangkum uwe na kisyakri jong pi. Utraying uba perkhat ba udai shisha usamla shinrang usngausen eye u badu ai kami u ban side ban kling ban shed ban teu ha ka ying jong u ka khuns ka trai bha hadu kata yala ka kam batang hapedeng khndiat benai utrai jo kata ka ying ula penlong ya ka ba khli du jong kita kinong trai baro. Ha ka jing shisha ka ne ka ying ka dei ka ying jong bat labu ya ka ban shed ban teu na ka bantai jong uwe na ki khun u balayap tengah bat ubadon laingut ki khun kenthai ki babhabreu hadu kata uneu khun ulakmen hadu kata namar ba ubang ya baro kita ki jing bamba ka ne ka khun ka shed u id ya ka hadu kata ha ka we ka singi ulap tha ya ki shakri ban khot yu neu khna hakmat jong u ka khun nda kala riam shinrang bha kalawan pau hakmat jong u da ka khmat ka bakmen bat ka baphu samrkhi ulakran ya kini kinten udaong ko samla ngam perkhat ba phinlong unong shet ubastat hadu katne phi de u a bat na ka nu ka shnong phi wan bat ka e ka bapunlong ya phi ban phet no nang ta ka khun kala sangai shiphang bat hang ta kala stang ban ya tho ya ki khana shampap jong ka jing jong ka kadaong tu ai bakin slam kis ngadai ukhun jong we umahajon ubariuspa ha ka we ka jinglait linti jongi na ka duriaw lakhi ka eryong erngit ka bajur bat ki jing at phlung ka duriaw ki langwitli ya ka yeng ka banging isyong ipa bat ki mar ki mata rengkat bat ki nongking ling ki langop sya ka duriaw bat satang mga marwe ngalat da ka ba sno ha ka we kelentang ka bapat na kaling bakumta ka jingyat wir jonga lengba kita yaw bat ki benai lengba ki klau bat ki ptap ngalawan poi ha ka ne ka hima jong phi ngatip ya kata long ukhun namar ka khmat jong phi ka yathu yanga ba phi de ban long ukhun ba he ba han hanrei ki jingjia ha ka jing ki la punlong ya phi kumne kumba phi long upet na kli hakjat ya ka khun da ka jinglengo bat usngosen hadu kata bat khadu ulaong usamla ubakum phi dei hok ban shet ban teulum ne ban sat ban kling phi don hok ban yo yaki ki ba khamba ha ka jing jong phi ngadon laingot ki khun kan thei bat phila ban jet mons ngobha kanu na ki bapin syong kurem henrei samla nga ai ya phi ka jing maham ba ka ba khadu kalong ka ba kham shoot ya na baro ka khun kalayo iye ki baro laingut bat kala kham bat syo ya kata ka khun khadu na pedeng kita namar ba kalong ka ba shalak bat ka ba start hangta hi kala jubab pa ka khmat jonga ka kham syo ya ka khadu bat ngakwa ban syong kurem ya ka nyuma laong tau khun ba phila jet ya ka bakan sai tam na ki khun baro ya ka nengan sarai bat ngan saya thu hapi upen kot ha ka sngi ka ba bot u khun u khot lang ya ki khun jong u baro bat u ya tho ba uni u samla nong shet u jet ya ka
khadu bakan long ka tengah jong bat ula panjing mut naki ka khadu tang shuyo sngau ya kane kala kendit threat kumbayu tudong psen la ka taru company dak ru halau kpa jong ka ong ko papa ya kane baro sya yang abang anda perkhat bha menta kamet ya ka raikot ngan sa ai happy la syai ka sngi ka khuns ka balariam ya lade kumushin rang anda kala yo ya kane ka jubab na ukpa jong kini kilaingut kam sngohun setia ka mensim jong ka kwa banlet sintiat dalade ya kata ka kamera ha ka bakane ka khadu ka sa na thliu shabi jong ka jingkhang kamera jong kata ka khadu kala yo i ha kata ka por shitens nya balawan her ka wei ka paroli ka khadu kala shim ya kata bar kala sinrai da ka kenja ayure halor kli jong kata ka paro margum tahi ka paro kala kala duriala de sha usamla uba bahabriu hadin bakile piam bat kile doit ka khadu kala phla ha uni usamla ye ki baro ngadon ka jing ka bakraw ngalong ipa ikwa yang abangan penye syangkurim bat we usamla uba shiwan purna rina ikwa ya karai jongala syai kasngi ngahaban ya kata hau Wating ya kita baro la pentingan uni usamla shen pinsalait na ka jeli jong ongi ipa jong phi ba phi kwa ban shong kurim yu lada ula ban penyo haka ya ka yit khmi ka ba itan natam ha ka perthei ka ne ka yit khmi ka don bat we yak chakor ha ka we ka person tu bat kat u balai hangta juan phai ka lashu ka khuns haba ka layo sngaw ya kata kala kemen baro shimet bat kala pensngau bha ya lade haka step ko babut kane kala ya thu ya ka jingkwa jongka ha ukpa bat uru ule ya thu ya kane ka jingkwa jongka ha ka taka khunsem ka bapan ban shongkurem ya ka phi khun ong khunsem ngala ong lupa ya phi ba phenom jet ya ka khadu namar kalong ka ba khampher na baro shipara phi dei ban pandep ya ka jingkwa jongka lumda kumta phenom la ban shongkurem ya ka ka khuns ka balariam ya lade kum usamla shin rang kala phaik ten da ka khmat ka bapu samrkhi ka daong ai bakis ke nom khuslai shephang kata namar la dolong ka mon ublei klem arta ten ngan yo ya ka kami de artat tang shurung ha ka kamra kala kre la khrum jriak namar kata ka jingle jongka ka krshut ya kita kisnyu tdong kulai bat kumne uta ukulai ula pau hakmat jongka ka serpai serput ya bat kala ya thu ya kane ka jingle bakat mu ban le kalenti ka long ka ba long ukulai hanre la da ka long ka mon ublei try kanrat phin yo ya ka Judge ka kanthi halor ukulai bar wiya kisu shak bakot kasngi bar chibasep ubnai batang shiklip mat ki poitop ha person te uyak jakor pet channel ong ukulai bat pensha skor bhaya ka bangan saptha aphi tang shurung hapo ka per pinyo iya ka belang bar ukla hakmat jong ka belang ka don ka do bar hakmat jong uta ukla udon uplang bu ya ka do hakmat ukla bat ye uplang hakmat ka belang nda phila jam kumba katukan nepor pinya kendo ya ka wadu di naka khendiar bat ong artat ani ka jing shngam jing bang jong phi ko wadu nang ta padesa shipor arpor pinyu iye uyak jakor batang shuyo iye phi unrkhir mun barun khot sngo bhaya phi barun ong ale shong hangne kat banganang pan khrebam henre ha ka jing shisha ulet ban siar pan ne bhaya ki bniat jong ban bam do ye phi hamar bo urung ha kamra shedja shemnyat ya ka yit khmi bat phet bran ngan ap ya phi hangne tu ublei trai kanrat unlong lembat phi upen kut na kakmat ka basngau si ha kata ka jingle jongka ka khuns ka lai kandu thek kumbalaya thu lupa da ukulai hamar ka por bu yak jakor ula ong yaka banlit khre bam yaka ka khuns kala shimnyat yaka ta ka yit khmi bat kala mare bran bat kala phet nangta nda uyak jakor ula wan phai na ka jingban khre jong ula yu i baka yit kam don shu ulayu iru baka khuns kala deban kam shashiliang ka wadu bran ubuden bad upertaya ka belang bad uong belang bat yu tu unong tu henrei ka belang kala jubab balengan penshitom yu ubenriu ubalale asbun yanga ka phaiktin meme ayanga da ka do ka bangam jubam kat ba ma upat ula ayanga da uplang ubang
Haka jing bitar ula hukum pat sayu ukla ban kem ya uta usamla re uta uklaru patiau bat ula ongkela ngan kem kumno ye ubala lesbon yanga la aiktin ukla u ayanga da kado kabanganga it kadba me pat me ayanga da uplang ubangam jubam uyak jakor menta umla le eshu namar ka kunsem kala rengkang ya kper bat kala keu halor ukulai jongka kumta da kajing berthen bat da kajing bitar shla jong ula temnya ka kumne lada midei ushin rang menda kala kenthei bat lada phadei ka kenthei phanda kala shin rang hakatahi ka khlemat ka khunsem kala syam hakajing lungo bakrau bakala kala shin rang no Kemen hadu kata-kata bom tibriu tip natshu bat kalawan syaying usem da kajing pumut pumat bom dan kenten syu ban batai uta uparo hawa ula yu iya kanik eke baro ula snothu ba ula ram ula her syak jingkhang yet ka kuns im khadu bat ula ong haka ba i mentang tips kham bangamla banya nujor bat u haka jing start bat ka jing shlur hoit phila long shisha ka jonga henrai mentang it no ya phi hau uda her no thiau artat shwa ba kuns im kabala kalashin rang kanwan poi ukuns embat baro laingut ki kun kenthe jong u ki pediang buram yu uni usamla u balala ban le ya kaba om dan bala ukuns u balong ukpa jong kini ki laingut ula khot ya ka kun khadu bat ula it ya ka ta ka yit khmi haka bat kada mons ngob ha bat kada kongo artat bakan long ka tanga jong u nadu kata ka por hadin nyosngi bala depen hiar senjat ka kuns ka bala kalashin rang kala lek pai pat shala ka jong ka hima rengkat bar ka kurim la pedeng burom yaki da ukpa pat ki bakrau batri jong ka hima baro rengkat ka ksing kadha ka khawai dawai bat ka jing le kemen les ngobha ka kmi ka bala tep yala de shilen ter tang haki umat menta kalas dang ban pngan kum kading haba ka prem kalawan ukpa jong uru namar bu ula temen ula it no ye ka khat hala ujong ukun bat ula senchar slam hapadeng ka jing sok bat ka jing kemen jong ukun urayot baro shitlo perlok kan ka jing tu khana kala poisha ka bakut kuble shi hajar ngo